Kahimar yang si Sardarship kalayo ban penlong ya kajing pen ithu Sardar Bapura hapo kahimar yang si Sardarship ya usri Olnington somat ubalong usardar ubathamai batpura jong kahimar yang si Sardarship hapo shnong mendo kabadai ka headquarter ha kajing dan lang ki Sardar Secretary shnong jong ki shnong bapher kibdan hapo kahimar yang si Sardarship batkomjo ha kajing dan ringkat ki kursomat ki electors jong ka kursomat nado balayo sanat napo ka district council. Nakalyang uba Olnington somat ubadai usardar jong kahima ha kajing kran jong ulaong ba nga penpau kajing songo ya ki nongkit kambarim ki sardar ki balaklat ki blakit laba ya kani kahima kumjuru ki ex acting sardar ki barim bat menta kaladai sa kapali ka jonga da kabangan persang menteri ha ibor ibarit da kabangin ya trelang ringkat ki executive darbar jong kahima bat ngan persang ban budin ya ki kam ba ki long menshwa ki labo ban nang penbha shushu haman laki tanat rekam bapher kibdan hapo kahima uba Olnington somat ubala benrap shushu da kabaong ngan bu hakamat ya ka skul kebadan hapo hima ba kila seng na do menshwa ngaru ka jingkarpat iki Sardar shnong bat ki secretary bat ki khon hima ban ya trelang bat nga khanang banang penklan shushu iki kam hapo kahima bat ngan persang bantrei klam kanu ka jingle shilang kaman kakur somat ru menta kasngi kalayo ban penkop puram ya uba Olnington somat badai usardar bapura jong kahima yang si Sardarship namar bakakur somat kadai kakur sim hapo kahima yang si Sardarship nado ki spas nam menshwa hadu menta kumta lathung ya uba Olnington somat kom usardar bapura hapo kahima yang si Sardarship lingba daki khamat shenrang jong kakur somat kakur kala penkop puram daki jan bat ka spongkli kum kadak badai ka kursim hapo kahima yang si Sardarship. So happy to welcome you on this Friday. Our spirits so high, we're so happy to welcome you. Ray manggigi kun samlang isu ya syong dikti ayungin le bangin sandor ka syong hanga happy balai kolong pateng jeng ikan asyuk cupra niak kesum iklan sungtu syafat kadang cengat Sharman lanai songkonor ba penyai ya ganai ka meeting lanai ka jingelang paipa lengba jong ganai ka step apo ganai ka hima kumjuru ki riurang ba jong ka thain nong trai ki balayawan bade simbenta ha ganai ka jingelang buat ka meeting mentakasni but ya ki sodat chnong lanai ki sketri chnong ki badon hapo kait kahima jong kahima yang si lanai ngelaban ong hapo u boundary lanai upodu sound jong kahima yang si bat kumjuru ki dekhot jong ka executive darbar jong ka nega hima bat kiriurang ba ki bawan nagi chnong ki bapher ki badan hapo ka nega hima ngasnyau ban ong yapi kublai cibun halor ka jing penla jong pi ya kapor ka bakordor kapor ka bangimla ban siudor bat ngayo i bakum bau Sharman upaniat menta kane kasni kolong kasni ka bakham kerpang hapo kane ka hima riangsi ba balai kadau kolong ba ngiyos ngyo kumbau Sharman lane usketri menne ulapan pau badlapan itu ya uta usirdar uba pura jong kahimarian si ubadai unong pei unong yin unong besar unong ngu unong sumar naga benta kait ke ihma hapo kanai ka himar yang si
but ngas ngauro ban haidin kendiat syapang kita ki kena school ki bala ai ka jingruai menne kasur ke jompi kalong kasur ka batiang bha ka pada kring ya ki jingmut ki jing perkat na kamata jongi ki nong sngap pekarmen ba nang ne sakhamat ba kasur ka ba pikenut to ai ba kasur ka jongpi kanlong kasur ka ba panipu iping na ka banta ka hima bat kum juru ya ka dong bat ka thain nong trai borokowe kum juru na ka banta ki tu nong shat ki badai ki kena school ki balas dang banjam se ki kerdan ki bakham he pekermen ba piru penang trai chitom ba DJ yang lang balong gi nong punya ni nong yalam ya mereka jialang ke belengkot lan ke jialang ke kerpang jong ka mereka hima yang si ki riurong ba barok jong mereka himar yang si bat ibana syabar jong himar yang si nang ta ki don katukani ki invites ki ba na syabar jong himar yang si nga sngoban sim ye kini penta wan lagi sngo beni la don ki jing kren priang subha tenai kum u noi lam jong ka snong bendo ko badai ka headquarter jong ka hima na sim biang ye kabu banai kublei na benta jong pi kerpang na kabenta jong iba Onlington Somat i balong i sirdar bapura sirdar batmai jong kene ke hima i balong ka daupa lari ka benta ka bakum ki khon jong ka hima arangkat bat ki basyakot sngovha bangi redon benta kene ka bor ka benta nagaliang jongi kum ka snong mendo kepada ka Jakarta jong kenika hima yang bat ni penpau ni ya ka jing sngongu yu blai u balari u bala sumar u bala judon rekat bat ngi hapdeng jong kini ki katu kan itli ki snem ya ka bangi ladu no ya u sirdar bapura jong ka hima ala dengan baklah ki nyau bat prasnem kumta ngiladu no ye isirdar jongi ilet ke somat ngatrai barok nginang yakan mau ngilasa kun swet hoi ngidon ya ki acting sirdar tenre ngisungut hu ba hadu ladu kitu gipor ba ilet ke somat ibalong sirdar jong ke hima laklat balino no yang ikum ki khun jong hima ngilalong kun swet tenrai kan ka sngi ka bakman na ka banta jong ikum ki khun jong hima hakaba ngiyo ban don banta kan ka por ka banta ban pen ithu lane ban pen sngau na kaliang jong ka hima ban na kaliang jong ka tur somat ban pen i ba Onlington somat bon long ukli nong sensyar lane bon long unoilam jong ka hima yang si ka i ke jongi akum ka snong lanikum ki khun jong ka hima angim donei ban ai ngim donei ban ong tenrei tang ka jingu bat ka buram show play bolong nong bu nong thau jongi ngi da sot ngu yo u bola don rekat bat ngi hapdeng jong kini ki jiai lengti jongi kum ki khun jong ka hima ngi yo pat ya kani ka sngi ka bakamen kasngi kabasak jingken mau nak benta jong ilang iwei pui barok bat om tang nak benta jong au bayang hang ni tenrei nak benta jong pilang iwedon pelun es nyoban penpawa kini ke por solong di mana imu yo blai bolai ngi kini ke sngi ke bakerpang kamtam yaki hima hi berokowei bat ya ke kursomat kamtam nak liang jong ki kursomat kini ban ngangu yo blai bala ibet ya ke jaj jong pi ke jaj somat bandong kum tinong sensyar ya kini ki hima hi berokowei dan gilo yo sngauru mene ban nalor kani
di hima dang don sebuai pati hima ke ba kini ki jat somar ki sisat mutu blai ulas chani api bandong kom ki nong sumar nong ri ya ki hima ki beper dah ni ko por pi de kan mau anai mu yo blai nam ta kini ki jing isnai ki jong blai padi ki jing cit kirpan ki jong ya jat skir ki dah ni ko por ngam don bandong teri tangkum ke jing kan mau ke jing tentu kan tam me I sedar betmai ba o somat ibala shentiru ibala penituru kumusir daru bapura ini ma u bala shim ya gani gebeta kalong kakam ke krau kakam ke bae bala tenrong hapi ba somat ya gani kakam ke ya balong kum ulong susya namar ta English ngot hu kumalapan pau kiri orang ba Malaysia keman bagan ni ka jing sensyar ke jong ki kam dei tang ka jing sensyar ka ka don ru ka benta pinahaban bisar pendor ka benta pihaban penbit penbiang isipun ki kam ko jing lima te nokong Sharman ibu alam ya nai jinya ka jinya lang idairu artat iwai naki menteri hapo ke hima ibu incharge ya ka revenue officer nangta sorar snong jong snong mendo badai ke headquarter hangne hapo ke himarasi kumjuru ki sorar snong ki secretary jong snong ki baper ki bahap hapo kane ke hima jong ka himarasi ki Sharman kur jong kur somat Sharman Secretary kinokit kam jong kur somat ngasngau ban ai kulai phi bat kumjur de yaki ya kirurang ba kiba yadorakat hangne la kidai kirurang ba jong kane gadong kathain bat kumjuru kirurang ba jong kibran hapo kai himaransi ngasngau ban ai kulai phi bat kumjuru de yaki akham tam yaki no hikai badai kino hikai jong school chilibris im somat ladai ke LP bat ke UP ki khana school ki bayawan lang hagne ke si bat rude ya I pastor ibran lang hangne ngasnam ai khublai phi pastor ki member ki menteri ki khot jong ka hima ngasngau ban ai khublai lang ya phi hagne ke si kumjuru ya kakur somat kiliawan lang hangne bat kham tam ya ki electoral sector kiri ki elector ki badai ki nongjet ki ba pha yau candidate hapo kane ki himar yang si kumba phi la pha yanga nga nakliang yonga ngasngau ngu ya phi ba phi la pha yanga kum u sirdar hapo ka himar yang si bat khendiat nga ko ban phai sha ka jins ngongo sha ki nongkit kam ki barim jong kane ka hima nadu balapan long ya kane ka hima ngala perchang banwat nadu menol establish kane ka hima handrai hadu mentang ngampat dalap tikra handrai ngalap ki kot ki slan du degi spas nam menchua te ngalap ba u sem benokong basensyari kane ka hima udah chilibri sem somat haden nang tangan lap sak ter u rangru nang ta I ba karen somat idei mama jonga nga ai khublai yaki wat lamaki don chu na kane ka perthai ya go maki kila traisitom bat penyang ya kane ka hima nang ta wan saki acting hachwa jonga kidon armut ki acting ai khublai yaki ba kila kit kila ba na kabanta ya kane ka kam hapo ka it jong kane ka ilka but ai khublai ru ya ki nongkit kam barim ka jisengu ngalai cheki khamtame hakine ki live host nam kilodap ngalap ya ki kot kisla ki record biang pa biang te ngasngau man ai khublai yapi langba ka jin trai sutom jong phi ba ka nai ka hima jongi kan nang ipu nang iping hadu menta kala dai sa ka pali ka jongi bankit banba dag wapi pilak trai sitom ha ki por menchua nga ai ka jisengu ipilang baro bat
rude ke kamram ke jongi menta kumba pila IT hangi ban hanga ban ban senchar ban kit ban ba ya kene ke himaran si nakaliang jonga kabenta kabarit ngan persang bantrai la ibor barit harangkat ke jinlon lang jongki menteri jong ke hima harangkat ke jinlon lang jongpi ki kle no senchar song ibron hapo kene ke hima harangkat ke jinlon lang jongpi ki khun himarayot jong kene ke hima kaji kerpat bat kajin kentu nakaliang kejonga yaki nosen charshong kum ki sorar ki skatri ngau bha bangin ya don kejinya trailang kenang ba ngin la kumno ban bil ban tei ban penwan ra sisu ban pen ipu iping biang sai sisin ya kare ke hima jongi nangta hapo ke hima ngiran bon ki tenat lene ki department ngi ha pentrai khamtam ke bangidon ke education department ke school ngin perchang da ibor barit ban pen nang kham bha sisu namar ke dai ke jindawa ke kongsan hagikum ke hima kawai ke dai nagbanta ke jinang start menta ke school yungi ngildai ban continue no sa haki kham ki hayar ki ba kham ha chajrong regi kom ke hima kat ibor barit lala nang sekmat ngin persang kumno ban yoy kalat ban penang khampai shu hagadai batka school te kumju rude sai sen nakale nyonga ngabo ke jingkerpat ya kakur somat ki elektor ngin ya trelang ban ngi ngiro ngin ya trelang bat phi khnang ba ka hima jongi kanlong ka ba ipu iping khendiat lese habdeng ke jisenchar ke jongi lechai ki don bon ki ji hanrai ngan perchang kat kabala ban ngin pai renti da kaba ngin perchang ban lai na ka jinno chliang shano habdeng ka jisenchar ka jongi bat kumjur de ngin perchang ban putin ya ki kam ya ka kaba ki nong senchar nado menchwa kila trai nakabenta ki babon ki tenat hapo gade ke hima handrei ni kadla nane sekmat ke kamram jongi harangkat bat ki menteri ngin persang ban boden ya ki kam ki bedang saden ki bedang sateng bat ban bil biang saisen ya ki jindon kam hapo kane ke it ke hima te tang kane ki kanten ki khendiat nakaliang yonga phublai shibon